Khublei phi ki paralok rawan baroh kiba ju sngewthuh ban peit ïa ki video notice khwai kane ka channel Nalari Entertainment. Te paralok rawan mynta nga wanrah biang sha phi sa shisien pat ïa kane ka video notice khwai. Te paralok rawan mynta khlem da pynslem to ngin ïaid noh sha khmat. Ïa wan ïa wan sha ka jingkhwai khabam kaba yn pynïaid da i Bah W Marngar bad Bah D Thongni. Bad ka jaka kan dei hangtei hapoh Umiep, Mawkorap, kaba don hangtei hapoh Nongstoiñ. Yn pynkhwai baroh lai tylli ki pung. Bad ka dor jong ka tiket ka long 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ka tarik pat ka dei ka 13 tarik u bnai September 2025. Bad ka por kan sdang naduh 9 baje mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 3:30 janmiet. Te paralok rawan mynta to ngin ïa peit ïa ki prize. Ki prize ki don haduh 10 tylli. Te ka number 1 ka long 1 lak tyngka bad u ban ïoh ïa ka second prize un ïoh 20,000, u ban ïoh ïa ka third prize un ïoh 10,000, u ban ïoh ïa ka prize kaba saw un ïoh 5,000 tyngka, u ban ïoh ïa ka prize number 5 un ïoh 4,000 tyngka, u ban ïoh ïa ka prize ka number kaba hynriew un ïoh 3,000 tyngka, u ban ïoh ïa ka prize number kaba hynñiew un ïoh 3,000 tyngka, u ban ïoh ïa ka prize number 8 un ïoh 2,000, u ban ïoh ïa ka prize number 9 un ïoh 2,000, kumjuh ruh na ka prize number kaba 10 un ïoh 2,000 tyngka na kane ka jingïakop khwai khabam hangne hapoh Umiep. Te mynta to ngin ïa leit sha ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka number kaba 20. Te ka number kaba nyngkong jong kane ka consolation prize ka long 1,500 tyngka, ka number 2 1,500 tyngka, ka number 3 1,500 tyngka, ka number 4 1,500 tyngka, ka number 5 1,500 tyngka, ka number kaba hynriew, kaba hynñiew, kaba phra, kaba khyndai, ter ter haduh ka number kaba 20, ka long beit 1,500 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad yn shah ban buh jaka ha ka 13 tarik u bnai jong September 2025 ha ka por 4 baje AM da u rwiang khwai. Bad kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban pynshai jingbam, katba ym pat dei ka por ban khwai. Nalor ki dohkha rim ba bun yn thied thymmai 5 kwintal ha ka 5 tarik u bnai September 2025 ha ka por mynstep. Bad yn don ki nongdie wieh bad nongdie khñiang ha katei ka sngi. Bad lada phi nang kwah shuh shuh ban tip ki jingtip kiba kham bniah, sngewbha sa call ha kine ki number ba la ai harum. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video notice khwai. All the best.